Hai perlok ngapdeng seo bhai phi shakan ka channel jonga tada philong ki pa thamai ka ne ka channel seo bha subscribe but press the notification bell khana ma phin yo ki update video ha ka ne ka film Passion of Christ don bon ki jingjia ha ka ne ka film ha ka por ba ki dang shoot la ne aki ka ne ka film namar ki long ki kam phla ba ba bule ulale ha ki ne ki actor but director jong ka ne ka film Passion of Christ ki egi kam ki ba phla ba oble ulale akane hakapor ba kidang shoot ya kane ka film ka Passion of Christ tang ine page ya kane ka video. I shot me on my body. I saw the back side, not here. Jim ka visual ulong aktor uba akha ka jaka jong ujisu hakane ka Passion of Christ namar kane ka jing ak jong o ka long ka ba phla hadu kata namar ka jing sitam bat ka jing mensau jong o hakapor ba ukulon hakapor badang sa narapna yo nagata ka daw ka leli ro ka sempat yo ne namar ki kam phla jong uble ei ka jingtia ya Mel Gibson de director jong ne ka film ka Passion of Christ ka jingjia o ka long ka ba phla ba namar u encourage but I men sim yo actor ban ak ye ne ka film wat lada ka ne ka film ka long ka ba ba ban ak Henry ki don ka ta ka jingkermen namar ka don kata ka jingget bat ya jan bat uble wat lada sem sitam hadu kat no ro u aktor u monjol ban aki kene ka film kalong ka ba phla ba ka por ba nu aktor udang ra ya kene ring phna ha ka por ku lon u yo mat ya kita ki jing ki bat u yo ya kata ka experience bat kalong ka ba hadu kata na mar ba ka don ka jingmong bat sitam ha ka met jong u na mar ba u kulon ha kata ka por ka ba kitang shot ya kene ka film kane ka jingjia pat kaya rap bahaya ki ban long ki basher hem ban ak ya kane ka film namar oblay lo aimen sim ya ki walada ki brew ki ben ya u director Henry Mel Gibson u klem kan randin bat u persyang ban bot ya ka Bible ka personal commitment jong u ka long ka bapiang hadu kata ban yo ban pendep ya kane ka film wadak industri ki bahero kentaj u Henry u klem kan randin bat u pelut hadu kumba lai per million na kapla jong u wat ladak industri film ro kim ya rabi u Henry u persyang bat ban snai kane ka film daga jingen taj jong gine ki industri u Mel Gibson ula ban pen urlong ya kane ka film Passion of Christ Mel Gibson ula ajeng mot ya aktor bat u ongkom ne u blay don rangkat batki ide ban pendep ya kane ka film te aktor ula jubab ide ban ak ya kane ka film wat lada ka long ka ba ba ban akro ha kane ka film don bun ki kampla ba kane ka film kale don bun ki biru ki ba page kane ka film kala ban pen kelai ki naga jinglong basniu shaka jinglong thamai namar baka kane ka film ka batai sepang ka jing imu jisu ha ka por ba udang sa sitom yaki yangi ban pelat yaki pop jungi ka wei ka bas ngau phla kat ba u aktor udang ba ya kading phna ka jing sitom bat ka jing kia kata kading phna ka long ka ba ba do kata ha ka por ba u kolon kat ba udang aki kane ka film ka jing pang kam dei ba aktor ule shumle Andre ka jing pang ka ba shisha bat kane ke yara bat persyang kum ka realism lane ka jing ak lane ka jing jia ka ba shisha ki jing jia ki ba phla ki don ki dak kisin bat ki jing mong haka met jong ne aktor haka por ba udang ak ya kane ka film bat ki long ki ba ne lane kum ka ong ten English ki permanent scar bat saka way pat ka jing sempat ileli haka por ba aktor udang ba ya kading phna bon ki ba perkhat ya kini ki jing chia ba ka jing sempat ka lele bat don kita ki jing mong ki ong ba ka dei ka san ne ka kidak kisin jong ka kumba ong ten English ka diwan power ka jing mut kisan kidak kisin jong ublay ki ba ki nget kita don kita kidak kisin ha aktor ha ka por ba unang ake ne ka film ba do la yo ya ki permanent scar bat don ro saki we ki pat ki jingjia ha ka por ki badang shooting ye ne ka film don ki kampela ki bomla ban batai Mel Gibson uru la late ka conference harum bat kita persyang ban kali ya bat don ki passage ban karek lene ban pembej haka ne ka film ka Passion of Christ bat kila sedang ban kali kum ya
Mel Gibson but da ka jingi rap jong ublay but ulala ban jubab but pen success ye ka ne ka film ka Passion of Christ.